Ka Mawlai na ki wei kisnong ka bahe tam ha kanong ba shilong kala Lait Phar nak Census town ka bomut Shen kinong shong ki bahab apo chongka kin sayo lang ya ka Myntoi kum ka skim shispa sngi balatip kum ka Mgnrega kat kumuji thu do meli ka than ba process ti sok me baro shikata tang kumba 4% na kisnong ki bahab Mawlai knonsi ki yo Myntoi na ka skim nong kendong kat ba khandai 4% pat kim jo satya ya ki te ki Myntoi u ameliu lo ongru balada kiskim shispa sngi kapoi habaro kisnong Mawlai ka Myntoi ni kong kande ya ka roi kapar bat ha ka ju kapor ki pai ba kin yo ru ban bala ban pendap ya ka yin kasem ka jongki nak bentak ka jingtip jong baro kina Mawlai baka Mawlai hi ka mon aduk ka tarik labmi ka sakar ka tarik Oktober atik fundai kam hap shu ka Census town aba kam hap shu opo ka Census town ka Mawlai mentak kanong ki babon ki skim ki badai ki nak bentak jong ka sarkar kam tam badai jong ki kini ki skim ki rural skim mat ka bangi ki binti ha ka kumbolong mata ha ka badai bat jong ka ka Mgnrega ka Mekhalia Mahatma Gandhi National Rural Employment Act ka Mgnrega scheme bang ong ka job card ka scheme shispa sni di mentah ka scheme shispa sni apa mulai ka long Shen ngin sayo no na ka leng jumlah kon si hibro ka we dah habari bang scheme ka job card ka Mgnrega scheme ka scheme shispa sni kadi ru ko betip ya pai ba jok mulai konstituensi lakan po assembly ha ka bedi baka ka scheme shispa sni ka job card ka Mgnrega scheme baka Mawlai hadu ka por mata ke bayo mata ya ka job card ka scheme shispa skill ka Mgnrega scheme ka kisnong long kendong kisnong kendong ke thap tang ka Mawphor ka Shen ka Mawphor ka nong kalo ka sao ka mosaknam Mgnrega ramkhar pro kini scheme ta kamot ka Mgnrega hap tang ka tulik scheme nong kendong kajing fight na kanya ka jonga mata ka nong baro ka nong Mawlai kan hap no hapo jong ka Mgnrega scheme hak badi berkani ka proposal nakaliang ka jonga hinga le kendo ka nong chief minister ban kerpat yo chief minister hadin ba ka Mawlai ka Mawlai na wing na ka Census town kajing kerpat nakaliang ka jonga yo ka nong penhap ban pinyo scheme ban bu scheme no ka Mgnrega di ni sungsu ba na ka Mgnrega scheme na ka sipa scheme na ka scheme sipa scheme na ka job card kani ka scheme ka belong ka Myntoi ka bakraw na matay constitution ng kondong idon kisnong hapo Mawlai ki bangi dang don kam haduk kata ya kam haduk kata ya ka scheme sipa scheme kedon kisnong batmai la ka mo kisnong ki ba batmai ba ki ba dang kam sibon ka jing yarap la ka moyong rim la ka moyong jupong la ka teka thlong la ka mata jior la ka tomasar la ki kisnong pon kisnong mata ki dong kam ya ka scheme shispa scheme la ka Mgnrega scheme di hakabadi bat ka Mgnrega scheme ka proposal ka badai nam ta jong ka Mawlai constituency kala poi support Delhi nama nakali nga jongan pati apa assembly ngale ra sebenarnya po assembly adi nang tang ngale kendo personally ru yung chief minister la kendo personally ru yung minister barim jo kasin adi department aliang basngau ha ka bri berkani bat nakali chief minister hi la ada ai do pa ka assurance baka Mawlai Shen kan sahab apa kan sayo ini kan Mgnrega scheme nanti ka scheme shispa scheme nanti ka job card di hadin mengelayo ay kani kasolong siya ka jingko ko bakraw ndaka batajong ka Mawlai konsihi barakaway di ngi scam gi nakaliang kumno kismat na stop ha kumbolong mata tangka emili scheme kal ha bat pembiang ko kedon gi department scheme laka di building yo laka di gwi scheme yo Henry namar ba ka sarkar la pisa hapan pembiang lang ya baro ki totally konsi ko dara po jong jelah telang yo pade ya kani mata kan ka scheme shispa sni ka scam kan long ka jumuto bakraw ko ndaka bata jong ka jumuto bakraw ko long ndaka bata jong ka development of the snow how barki pai bahi ka ka bade baka bala ka sni maka scheme shispa sni
Kisnong ki yo aji Myntoi, ki yo development. Haka juga por, ki brio ki yo belai yo asni. Kena ke skim skim snaying. Tapi MAY kena ke skim kena PMY ru lo ka hak ni po jo Mgnrega. Di hak ta ka por, baru ke no snong jo Mawlai constituency. La ke dem rasno kondong la ke dia po para Mawlai ki bro ko. Tadi ke skim snaying. Nam ta ke bedok besok. Ki brio hi ke long ke sayo aji Myntoi ya. Na ka bede jo ke PMY skim ke bede nam ta mas snaying system.